bun bapila wan shaw yang publish bun di sadar bila wan shaw yang nangte tinga so komen wangai I phi baro hang ni phi don lang ti phi komen la benta jonga nga ai kublei ru mes di don hikat ni bi yo ban batai ke ikama ko ban ong tinga ai kublei ke snong hi baro bowe ba pila ya wan phi ngayo I ka jing komen ka jong phi ba ngala job ikini yakani ka arm wrestling ti kublish bun akwa ban ai kaburom sublei ti ba ula bat kawero ula don ringkat bat ni bangi nado bangilet hadu ngidawan pai ti nang tang aku aban ai kublei ti ime jonga ibalak kersani nga nakapor kapor bat kumjuru ya kayin kesem jonga kaba ai mensir yang nga ngasngo serong banga job na yakini ki medal banga layo ban warana me kan migin laya ti shibun ye pi baro nakapos kapor ba pila don ikat bat nga nakerpa do pinang duai bangan nang yo bor sisu bangan yo elek khamba bangan le ya ka world hapo Delhi ngan habi le yang ya ka world champion ti ngakerpa de pi bro pin ye bu ang jing duai bangan yo ra beng ke jing job Lisbon.